Katkum na kilat patay kubor, kajing yahuri ura, kalami biang apo kajala Manipur ha kabah nen kesngi ka artrik urisau, hapleng jong kajing ya kajia jong ki art ligisnong, ka hun pun, bat ka hun pung. Kabah hap ha ka ukrol distrik, kilat patay kubor kilitu baladon langut kibreu, kibalayap ha kajing ya siat suloi ka mar keliang, hapleng kinong song snong jong ki art ligisnong, halor kajing ya kajia, jaka ha ukrol distrik jong kajala Manipur. Namar kanai kajing ya kajia ki bo district kilap pun sange ya ka internet ak tega jaka balakang ru ya kajing ilang ki bahe kidan ru kato kan nengut ki breu ki bala mensau ha tega jing ya kanat la ya thu ki tulong kubor susu kilat patai kubor ki laong bagane kajing ya set suloi kala jia bring ki nong song snong jong ki art ligi snong kan ba kidang pun khoj ya ka wei ka jaka kumsi benta ha ka program jong ka swachh bharat abhiyan baro art ligi snong de jong ki jai penreu naga ba ki nong song snong ha ki art ligi snong kala judawa ya kata jaka ka baki ele persya mar keliang ki pulet jong jalar kat kisipai ka Assam Rifle ki don mate lekam ya ka jinglong jingman la ya thu ki tulong kubor ha ka wei pat ka kubor ki pulet ka Manipur ki lapan bana ya baro ki he pulet jong ka district bakin long ki balapan krek ba namar ka jinglong jingman jong ka an ba ka song sok sungsang ka ba menta baro ki officer ki thanat pulet ki outpost ki pana ki wei ki jaka po kan gejala baki dai ban long ki bahosiar bah namar kanai ka jingjia ong ki tulong kubor